แต่คุบเล่พี่บรอมตากสิงินเกรนอยากจิงชิชาบัดพิลาบันไปอยากนิกวิดีโอฮัดูบกอนนามาเป็นยอกิจิงมันต่อยชิบุนลำบากนิกวิดีโอบัดชัวบันสตังชัวบันน้อง congratulations to all of you just passed your 10 and 12 board exam mo te kalong kai ke bo sutnan bun ki khasi ki bo poirang shijrong ranga kren khamtam ya ki khana class 12 mo khana class 10 te ki thang khamduna ranga pe tangsan phoi percent ki bo pass posted jongi bat ki bo bun ru ki de ki dakhar mo ki de ki general category te kalong kai ke ba so si tom le rei man tang ni kren ki to ki barang andang sudah pass class 10 class 12 long kumbanga ong ngala banong kani ka de first step nak panta ka lawe ke jong phi le ni namta ka career ka jong phi but ashwa bangan kren na banta jong phi ki banang sudah pass class 12 but class 10 hoy hakani ka topeng ini kren la phi pass bharum le le phi pass mulu malarum le re kumang phi ka de ka first step tengini kren hang ni ken ta ashwa ka ta ngin chu ai shwa phi de example kat kum ka jingjia ka bala deb yanga ba itu ki perlok per jo nga boro ki bala graduate mo bun pling jong ngi complain yong ngim yo kam yo jam bat kum ta ter ka sarkar kamla banai kam ngi ka state kamla banai kam ngi re kimju kali pan dayil de hato nga deserve ne amikini ka kam lani ke ka bangale ke ka bangala deble khnang baplong ka sarkar banai kam yanga mo kejimut ke jonga ngimju kali del de hato ni deserve ne manyo ya ka te ka kam lani ya kani ka kam bat kumta ter laranga itu ipi hakapor ke jongi ho bunsin ni pule ladingi pule professional course ne normal course ro bona pring jungi pule tang ban pass ka to ka particular exam ne ka particular course ringim ju perkhat pan ya ka lawe ka jong ni bala pelong no ingi ban long jobless andala de graduate mo te hagaju ka por bona pring jong ni le pipet mo plut kai ka por la di kan thai plut kai ka por Instagram le shin rang plut kai ka por haki jingle kai game ngala banong ki plut kai ka por haki internet hoi habangong internet ka don positive ban negative re bona pring jong ni choose ya ka negative side te bala pelong no ingi ban long jobless te ka ni ka long ka jingsling ka manta ka jongi panim kwa pa kan long happy ro mo te manta shubo lada phide khna badang shude pass class 12 kai ka ba phide ban le philit class ka no kumbanga ong phi amle le re ka banang kong e phide ka de banu dan hajumut je prakhat jong phi nadu first day ba philit class ne du first year sedang man pentbet no ld habede bat kinu ki liang ka banta ki ba kwa ban long ka jing im ka jong phi mde tang man lit class tang ban pass andala deb lit class andala deb graduate pat seperkhat ke ka ba phinle kata kalong ka ba kala nama andala deb lit class em ka por kala der andala deb lit class phila graduate phin habwan no ka kam kat ka kam ka ba phio kanu kam ka ba phio nama andala deb graduate andala deb puli phile ranya man pan pisane yeng na sem ban lejing le ni ban bam ban ayu yildi pocket money ala banong te kemudian aku tu kapor pinam don por suban pedil di namta aku tu skill ni ke mata aku tu ke bop kwa ke jingim ke jong phi mo namar tu kapor phi ham ru ban bala nak mata lede te ke banga ong e phi ikini ki bedang sudah pas ke ba phidi ban le kemudian nadu stang snam phidi ban pentbet no ya lede andala dep graduate kelapan sob ya phi ban yo kam harangkat ke jing puli improve ke skill ke jong phi laranga ai phi de example shubut phi khuna ba pass BA te phila let BA first year nadu first year shimut ka dan ke jingmut ke jong phi ban pass gini ki competitive exam example kum ka SSC CGL mo gani te ke ka ba phi de ban le nadu first year phi de ban improve de be de bat ka general knowledge general awareness general aptitude bat ki reasoning hoy kini la research internet sate yo bona pringo phi ki brang pass pim tebi kini ka modeyu hanre kum khina atru anda kila graduate ki kwa ban apply ke SSC ki hapte ye ki basic maths ye ki basic calculation ye ka science tang ba phila pass tang ba phi ya de ka line arts ka namut ban bindam don kam shuban pule ka science phia pule ka science phia pule ka maths khnang ba phin la ban krak ye kini ka SSC exam phi te nadu bastang snem improve la de pide ki batlat ha ka communication skills nadu first year sanang ban improve no ye ka communication skills ka jong phi namar la de phi improve ye ka skill la jong nadu first year kamon anda phila de graduate ru la de phim yo government job ru
haga company pin sayo bet nga pentikna ya phi kata 6% lada phimon banle ka kam la jong habe di pat ki business ru phila banle namar ka skill ga jong phi kala dan ka jingnang ka jing start ka jong phi kala dan wan ma bi ka por andala dep graduate ngan seperkhade ke kama ngan le compare ko bang phi di khana patla ta jing pule di khana pasu normal pass ka BA ru lele hanre nado fasia jong kapi kapor ballet class kade kapor bakaloi kawai nga kwa manitu ipi bona pring jongi kwa shortcut ban yo hakajing im ke jongi long ni kwa shortcut ke banga shortcut pi mana gani baladam bon khana ba drop out ma hakapor ba kilet class beliu biki beat ke to network marketing ki ong bala pi join in network marketing people kata ka pisa pin pha join ki brio pin sayo ban travel bro ko ka partai pin sayo ka yeng pin sayo kali pat kumta ter kade ke shortcut ta boni khana ki bange ya kata ki bala upload ka por ya ka pisa hang to ho ya ka pisa lele no mar ka pisa yo manta du manta la shang yo biang re ka por sin bala len manta ko la shang in yo shu te upload ka por bo plong no ki pan flop ka jingim ka jong ki te manta pat ka bawan ka de ka digital marketing pi ki on ka digital marketing le ni ka affiliate marketing ki on tang lamba ka mobile philaban ka mai pisa na pej bini aba hang ni ha shillong jongi kai kata ka jaj bopen bi pi ma hobi ba digital marketing pi man kong ngan kran pi ka affiliate marketing gamut kom no shubo ngadan YouTube channel kom ni te ngadan kamera kom ni ka bangadam dang sudap thi na po Amazon ne Flipkart te ngai internet ni kamera nga review i ni nga bu ka link jong ni kamera po description nga nge pi le de pi tanat sa thi ni kamera ta anda pila thi lamba ka link jong ngan sayo commission ke ne po Amazon Flipkart Misho bat kum ta ter henry ka to ka digital marketing ka bolong hang ni man ta pat ki dan de ka course ka 8,000 san spa ne lai spa kum ta hi kin di ka ni ka course te kemut kin yo commission kemut kum pi pin thi di ka to course pim dan kam man pule pim dan kam pe ke ka ba tho hang to ha course hang to henry ke ka ba pide ban le pide ban di ka to ka course ki wei pan khnang ba pin yo commission te pi ka ni kali ka ba pakla ka de ka bo shpun bit briu bu stock briu ka na mara jing man to e na mar kum ba ngong pi ka goal ha ka jingim ka jong ngin de man kwa shortcut ni de man ya step by step ban poi sha ka thong jong ka jingim ka jong hi to kum ba ngong pi perlok per jor sobha bani tristam namar ba bona pring jongi ni complain ya government job andre nimju prakhat padal de ke ka bangi deserve pan yo ke te ka government job but ngani thui pi karibat ke jajban rio ke jongi kan kio la da mangi ki samla ngini tristam ha ki jing puli ngin improve ke skill la jong but ngini tre hakikam ba pher mdei tang na manta ka kam ha postin re ngila ban tre shabar ngila ban wanra company hang ne po shillong ne shabar ngila ban ke ka bang ngila ban tre ki central exam de ban da ye prakhat e thang ke state exam na state exam ke jingim jo pi ka ko tang ne re la dingi pej pat kham se jong ke jingim ke jingi rang ya ta bun preng jo pi ru ka bang klet ban ong ba kwa ban long youtuber e bun preng jo pi la kwa ban long youtuber wanam klet ke jing puli ke jo pi ka de ban yai ran kat ke jing puli jong pi de ban yain to ka kata ka jing kwa ka jong pi de ban yain to ban improve din det hol de kwa ban long football player ro la da pidan ka jing puli komod la da pimpat long ta player bo tabet bha phila ban yai kan ta ke ka bang amot bang la da pidan ki jing sutanan ban ruai ban le ke bo sutanan wan klad de ka jing puli na mar ka jing puli ka de ka backbone mo ka bayarap ye pi hakanu ka por ba pi kalon de ne ba pi or mo la ban jman nga sto yel de ngai ki jing puli kum ba arsenal nga so long kumubi tek kumubi ki jing mud jing perkan kam tre kam nim poishino ni suba ni jalan ti henre nadu basnang man puli ni suba kalti klapli biang banyan hakano ka liang hakano ka lain pi ta ka jing puli wat nam lekai ke jing puli tak sule kai ke jing puli ke jikimro kala long kam kai no ta da ke jing puli ka de ka ba ko tama ha ka jing im ka jong hangi te pelo jaga battery kala yam na ta shwa ban ko tang ni ke video lar phi so tho ka biang pla lar phi so tho ka mota se comment ke ka ba pidan na jimu jim prakhat ke jong pi la de ke ka ba pikwa ba nong ngin se pe ma ngin sa ya pat chang man pe ka we ka por pan ta ko manga ong pi ka battery kala lot te tang kan ni ke video ku bre shi bon ngin se kan do pa da ka we ka por